Kani kedai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharon lang kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step beteng ka jing buon ki bayo ya covid khat khandai ha Meghalaya ladon chis pa prapo nyongot ki bayo thamai bat armut ki bakhlat henin ka sngi Penjari ka Deputy Commissioner jong ka District Ribhoi da ka jing khangdam ha baro ka wei ka district bante lakam ya ka jing saphriang covid khat khandai Bat penbena ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills ban namsha yaki banabar ka Sor Shillong ban rung klem ka ipas shanong ba Shillong ki khubor ki babnya ka jingbuan jong ki bri ki bayo ya covid khat khandai ha ka jila Meghalaya kadang beteng ha ka baladan shispa prapo nyongut ki brayo thammai bat armut ki braklat na ka jingpang henin ka sngi kumta ki badang don ya ka jingpang ha ka jila menta ki don baro 1000 sanspa lai phoi ngut bat khambun na kitu ke bayo thamai kitei na ka district East Khasi Hills hakaba ki ladon shispa sa phoi ngut ke bayo thamai tang mannen ka sngi ki blak kwat na ka jingpang haduk menta ki don khat 1000 khandai spa khat nyongut bat ki blak klat no kilong shispa nriu khandai ngut hakabe dai bat ka jing ai dawai tika covid khat khandai ka brangya shakhmat hakajilla ladon khat 1000 sanspa khat nyongut ki bladap ban ai tika henin kasngi haduk menta ar lak khat san hajar ruspa nyopoi ngut ki briu ki layo ya ka jing ai dawai tika baningkong bat san phupra hajar ar spa khandai phoi nyongut ki layo ya ka dawai tika hakawat ka baar baro ki dawai tika ki bladap a haduk menta ki long ar lak nyopula hajar khandai spa nriu phupra tli Hadin ka jingkiu kansan ke bayo pang covid khat khandai ha ka district Ribhoi bat ha ka jila baro ka wei ka Deputy Commissioner jong ka ni ka district ka kong RM Kurba kala penjari henin ka sngi bakandan ka jing khangdam ha ka district baro ka wei nadu ka shi tarik hadu ka shi phau tarik ubnai banwan ha ka bay kran ba kinong pathai khubor ka kong Kurba kala ong bala penjari ka ni ka jing khangdam khnang banyada ya ka jing saphriang ka jing pang covid khat khandai ha kishnong ki thau namar las dang bun ki bayo ya ka ni ka jing pang bat ka kham jinjar ban but dien ya kitu ki blaya kandu ya kini ki brio kumta ka Deputy Commissioner kala kerpat ikinong songshnong ka district Ribhoi banya trailang bat ki borsan shar district da ka bakyar na ka ba mi chiki jaka pai ba ha ka ni ka jing khangdam khnang ba kan nong ka ba job Lethu ru ba menta ki don shispa andru phulai ngut ki badang don ya ka ni ka jing pang ha ka district kat kum ka jing bu jing tho jong u district medical and health officer ubadai pe ya ka ni ka district bat kala bandan ka jing kiu ki bayo thamai ya ka ni ka jing pang lada ki pai ba kim sim khyai ki lat yada ha ka por ka ba biang U menteri katnat ka koi ka khia ka Meghalaya uba AL Hek ulaong ba ka jilla kala penbiang ki dawai da shin ki dawai tika bat ki kor ki banyarap ring mensiam lada ki bri ki shitam jor na ka benta banya lek persya ya ka jingpang corona ka belawan khibyang ha ka sin ka baar Nanor kani ulaong ru ba ka jilla kan penbiang ru ikinong trai ka koi ka khia khnang ba ki kam sakri jong kan ni katnat ken om sakta hakaba menteri rang ba ka jilla ula de betha ya katnat ka koi ka khia ban thap kam shu shu ki brio lada idon kam na ka benta banya le ya kan ni ka jingpang ka balas dang pur sapriang ha ka jilla Uba hek oleh thu ru ba ka sarkar jilla kala rai ban penkala ya ka IAM ka badan hanong thamai Shillong kum ka corona care center ha ka bala ban penthia pang ya kum ba ars pa ngut kinong pang Ula benrap ru ba ka sarkar kan sya ya ki bahayeng jong ki bala khlat na covid ban ra ya ka met sayeng handrai ki la ban bu ya ka tang habar yeng ban pendap ya kan yam ka rukom Hadian ba ka sarkar India kala penbena ba ka jing ai dawai tika covid khat khandai ya kitu ki beladon khat prasnem shajrong kan sedang nadu ka shitare ubnai banwan ladon palat iwei point henyo phau klor mut ki brio ki bela penrong kerteng la de lengba ka Cowen portal na ka benta ban shem ya kan ka dawai tika nadu ka smi bela penbena ba kila ban ai kerteng kata nadu ka smi balang baladam Haka be dai bakani jing ai dawai tika ya ki beladap khat prasnem shaneng ha Meghalaya pan ka sarkar Meghalaya kala penbena bahkan amla ban sedang ya kani ka jing ai dawai tika na du ka shitare ubnai ban wan namar ba ka jalla kadang up iki dawai tika bakin wan na Serum Institute of India ka belong ka karkhana ka bapni ka dawai tika Covishield
Kumtai ka tarik ban sedang ai dawai tika ikitu ke beladap khat pras nem sejrong ka sarkar kan sapen bena anda lepen tikna ba ka dawai tika kan poi haka jela ong u principal secretary katna ka koi ka khia usampat kumar haka jo ka benta katna ka koi ka khia jong ka sikem ru kala pen bena ba kan on pat la ban ai dawai tika covid khat khandai shakitu ke beladap khat pras nem sejrong hadu nadu ka shitarik ujemang namar ba ka jela kam pat chimlayo ya ka dawai tika ki ba kala phathiet na Serum Institute of India u Dr. Pempa Shering Bhutia Director General but Secretary katna ka koi khia jong ka sikem ule thu ba ka jela kadang ab ikdawai tika bagen poi bat kan sapentep ya ka tarik ban ai dawai tika hadin kani kadai ko All India Radio Shillong ba walam shapi ya ka khubor Laitli kijing blin bangi baro ngi de ban bot perking baneda bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat sentur. Penjinga iway na iway pan. Habay dan lang hajo. Side bahaya kikti bat beta bahaya ka kemat bat le e kita bunsin. Tu minit relang banilai persya ya kijing pang COVID-19. Kani kadai ko All India Radio Shillong ne peteng biang bat ki khubor ka Deputy Commissioner jongka District East Khasi Hills kala penbena baki pat ba kimla ban wan sheki jaka ki bahap hapo ka Shillong bat ki jaka bamar khap jongka klem da don ya ka e-pass ka bakila baki hap ban yo na ka office jongka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills ka bakila ban apply online link ba ka website eastkhasihills.gov.in Kani kajing perking kantri kam nadu kasan baje min step kashi tarik ujemang hadu kasan baje min step jong kashi phau tarik ubnu benai Henry lasha apat yaki kali kamai ki badai hapo kasar Shillong bakin yai katkum kajing penbait na ka office jong u district transport officer Kenang bakan amdan kajing kerdu ki marba mardi hayaw hahat pat bakan amdan ru kajing pen ki udor jubor yaki mar ki mata u Deputy Commissioner ka District West Jaintia Hills ulah hukum ya baro kinong dia dukan he bat dukan red haka district bakim dai ban pen ki udor jubor yaki marba mardi da ka baong bakim don mar hakudam ulama naru yaki nakabadi ki marbam ki belakut ya katarik ban pendon kam bat ulaong baki dai ban pej baki mar hakudam ki dai ban biang kenang bat light nakakerdu bam Nalor kani la hukum ru baki nong dia dukan he bat dukan red ki deban pej baki nong wan thiet jing thiet kin phong ya ka jing da khmut bat sentur bat yang jengai kumba ar pro iwai na iwai pat bat lada kin ko ngo la ban pendu jing thiet yaki Ka sarkar India kala kham pensenjor ki kendon ki bedai baka jingwan ra ki tiar hospital na Shabari na ka benta ban sumari ki nong pang covid khat khandai namar ka jingdawai ki ni ki tiar kala nang ki yokat bakari kadang yele persya ya kani ka jingpang ka bala khejor hakasin ka baar haka bedai baka ni ka sarkar India kala sya ki nong khayi ban wan ra khat new tli ki tiar hospital ki bedon kam na ka benta ban sumari ki to ki bapang covid khat khandai hakari la pensenjor ki kendon khnang baka jingpen poi ki tiar kan long ka bastet bat bakan amdan kanu ka jingpen slam na ka jingpen biang yaki kot kisla katnat ki kambari jong kari India klethu badan saupho tli ki ri ki balaterwa ban ai jingirap yakari hakalyang ki dawai da shin bat ki kor ki bor ki ba ki hospital ki don kam na ka benta ban sumari ki nang pang covid khat khandai ukli jong kani katnat u Harshvardhan Shringla ula ong ba ki ni ki tiar ba ki dawai na ki we ki ri ki lasdang ban poi shakari India Ulai thu shu bakari Amerika kala kular ban ai jingirap ya ka India bat kindon likely kiling sun ki ban sapoi menta kata yau na kanikari rengkat ki jingiram u Shringla ula ban rap shu ba lasai kasngi ka wai na kini ki likely kiling sun ki baket ya ki kor pen mi oksigen bat ki tendong ban pendap air oksigen kan sapoi hari India ban pen kot ya ka khubor sa sisian pat kimat ki bakong san Beteng kajing bun ke bayo ya covid khat khandai ha Meghalaya ladan shispa prapo nyungut ke bayo thamai bat arngut ki bakhalat na kani kajing pang hanin kasngi Penjari ka Deputy Commissioner jong ka District Ribhoi da ka jingkhang dam habaro ka we ka district ban te lakam ya ka jing sapriang covid khat khandai bat penbena ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills ban namsha ya ki banabar ka Shillong ban rung klem ka e-pass shanong ba Shillong bat ka tungila poi sha ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong sashi por ka taha ka por prabajing ni so ka Delhi station na ka banta ka khubor ka ktin hindi ka ban bot pat ka khubor ka ktin phareng ha ka por prashiteng kani ga dai ka All India Radio Shillong